Yaro itrai head up daga jingkmen sa isian ni kapor ka Bantei ka bangayo banya kren bat pi haga ni sngi banganget haga ni sngi ni Khubor ka long jingker khuifi na marangan hikai haga ni kapor ka bayadai shapang ki khon ka jinga dai ki kmi ki pa bat ki khon bat ka jinga dai ka joga ta ka yeng kwa ban kren man hikai fi khendiat haga ni kapor banganget ka ni ka kapor ka ba khendiat ka long ka jingker khuifi maranga sno komen banyo hikai na marangi I haga ni ka jela ka jongi I haga ka Shillong GM ke jongi ke maman laksni bo syaitan uyale bhai ke yeng ke jongi but kham ta be ki khun ki jongi namaru tip ye ke ne ke wei lada ka long yeng ka long ka khya ka khlan lada ka long yeng shisha ka dei ka bet ka biang ba ka jingsuk ke jingkmen ka don o u syaitan da shisha long bla sharem ta deng tang yu I bo syaitan uyale ke yeng ki jongi khnang bo unyo ban sanshar don bor halor ki yeng ki sem jongi re ka ne ke sngi nga kwa ban hikai fi naga ktien ka jong blai kumno ba fin yo ya ka long yeng long sem ka ba khia ka ba klan ka long yeng ka long sem ka ba suk bat ka ba kmen bat haga ne ka sngi ka kwa ban yakran ka ba dei shapang ki khon haga ne ka sngi ka kwa ban puli fi naga ka sam ka ba his pa ar phunyo ka ne ka khot ka ba lai ter ka ktien ka jong blai ka ong kum ni ha khmi ki khon ki long ka jingyo ganti utrai ka babal ka kren hang ne ka ong ba ha khmi ki khon ki long ke ka jingyo kinti utrai te kumno utrai uyo kinti ya ki khon ki jongfi kumno utrai uyo ya kita ki khon ki jongfi ba kin long ki jongu lagi pi pa ya khtin ka jomblai ki ya tho ingi ba ka babel ki hikai ya ka ne ka wei ba ya ki khon ki kti ki jongfi kum ki kmi ki pa ki ba reu blai kum ki kmi ki pa ki ba it yu trai ka kamram ka jongfi ka long ya ka ba nengkong ha ba ki khon jongfi ki dang lui ha ka por ba ki dang rit ha ka por ba kim pat tip ya ke ha ka por ka ba la khai ki ka tu ka ni ka dei ya ki ban wan ban ai ya ki ta ki khon ki jongfi shau trai ha ka jing pen kentang kai ka jing pen kentang ka dei ka ta ya ka waktin pareng ka ong set apart na ne bala benta kerpang ya ki na ka benta utrai tadei heng ta ki wan lam shi shakri ki jong blai ba ki shakri ki jong blai ki yo ban pen kentang ya ki ta ki khon khnang ba kita ki khon kin long ki jong utrai kamut kum ki kme ki pa phiwan man IT lagi jong ki khon sha utrai ha ka jing pen kentang Hinkan mau ya kene kawai ba haka tasmen ka berim ngi I ya kata wat uji suru haka por ka buladap kumba prasngi la yalam da ki kmi ki pa ge jung ho Joseph mde ku patra henry la nyau yo ko muto ku pa ya ka bakila le ra yo jisu shaga temple naga benta ka jingpen gentang ka mola IT ya jisu shau try kum ki kmi ki pa habakila yo no try ki ai biang shau try tadeng ta kan mau kene kawai baki khon ki ki jing ai ki jong ble ki khon ki ki jing ai ki ba kodor ki jong try nagamanta ka long yeng ka long sem ke jong fi shisha ki khon ki ba kodor shisha ki khon ki dei kita ken ya ka ba ki la pat ban ra ya kata ka legacy ke jong fi la ni ya kata ka pateng ke jong fi ki khon ru ya ka ba kin ra ya kata ka ba pi ai ha ki la da ka di ka ba sniu ki yo ka ba sniu la da pi kai ki ka ba bha nganget bakin ra ya kata ka babat kham tam lada filapen kentang ki hau trai bat phi kai ki ru haki lenti ki jong trai deng ta ka tien ka jong blai ke thu ingi la ngi pule ha ka ne ka por bam dei tang ban shu IT la ne ban shu pen kentang ki hau trai hendrai ka de ka kamram ju ki kmi ki pa bat kham tam ukpa ya ka ba un hikai ya ba un sneng ya la ka jong ki khon ha ka lenti ki jong trai ka babel ka ong Ephesus no man riu ne ka khot ba sao ka ong Piru ki kpa tuat penbitari lagi khon henry tu besap ja ya ki haga jingkai bat ka jing sneng utrai kadai ka kamram jongki kpa ya ka ba kin hikai mdei ban penbitari ki mdei ban shu dom ya ki mdei ban shu bitar bi ya ki mdei ban shu sneng ya ki man la ka sngi da ka ba shu mai ka ba shu tim la ne ba shu sempat ba la ne bom dan jing snow la ne bom dan jing snap ya ka ba ki khon ki ong re ka babel ka ong baki kmi ki kpa lani kham tam ukpa ngamot ban ong ba dei ban pen bitar le jong ki khon udei ban ai lo ke jong ka por wai ka tin ke jong ta ki jing it bat da ka ta kin ke jing kmen ba ka dei ban dan ke ji dei ka ba jan hapdeng ukpa bat kini ki khon ka babal ka ong hang ni ya ki kpa ba ki kpa kim dei ban pen bitar ya lagi jong ki khon le se udon kpa ba bu ai ki khon ki bitar le se udon kpa ba ya tanglang ba le auria ki khon ki bitar ukpa ubam ju psa ukpa ubam ju pja ukpa ubam ju la kapen bitar ki khon
la ne bo wan hayeng bu shule khla be bu shu bernyam be ya ka tanga ga jong bu shu bernyam be ki khon ki ti ka taro ka pen bitari ki khon ukpa ka kamram ka jong fi kum ki khpa ga long ba ka babel ka ong ne ba phim dei ben pen bitar le jong ki khon ki jong fi henry ban psa ban pja ye ki ha ka jing hikai bat ka jing sneng utrai ka dei ka ta ka kamram ka jong fi ka long ban psa ban pja ye le jong ki khon ki jong fi ha ka jing hikai bat ka jing sneng ki jong trai ta dei ta kwa ban fi ka ne ka sngi ba ki khpa neng kong ki dei ban long ki ba rew blai ki khpa ki ying ki jong ki dei ban long neng kong ki ba rew blai ta dei ta lalau shaitan u yo penjat yu khpa ka ying nge kan jat ka kami kam da la ki khon kin ma shin ran le ni kim da ting ki jong ki kami ki jong ki henry ki kam shap ting yau khpa ta dei ta ba ka ying u don khpa yi ki khon ro ki ya bet ki ya renti namar ba udan u kli jong ka ying henry haba ukpa dan haba ukpa u im ka jingim ka ba lali u im ka jingim ka bishuba tanglang u im ka jingim ka bom dan jiget kli de heng ta ba ka ying ka jot ka pat ka pra ta dei ta tin ka jong blai ka hang ne ki khpa ki hap ban bsa ban pja aga jing kai ba ga jing sneng ge jong tra kamot ki khpa neng kong ki hap ban long ki ba rew blai ko ki khpa kani ka long ka jing duai ka jong a ya pi to phin long ken ki ba rew blai to phin long ken ki ta ki brew ki ba shit ham na ka ban tau trai to phin long ken ki brew shi sha ki ba eat you trai ba ki ba ya ka lenti ki jong u ki ba pen sngo bhai u man la ka sngi ki ba im bat kani ka prothai hin re ki ba im bat u trai ta dei ta kwa ban ong fi ba ka long ying jung kan long ka ba klan ka im lang ka sarang ka jung kan long ka ba klan ka ta ka ban sawan ka future ka lawe kan long ken ka ba klan tadeng ta kum ki kme ki pa ki rew blai to IT no shwa gi kon gi jong fi na mar bo trai unyo kan ti ki shisha ka dei phi ban IT ha ka jingpin kan tang but kum ju phi de ban hi kai la jong ki kon gi jong fi fin snang la gi jong ki kon gi jong fi ha ka ta ka lenti gi jong trai ka de ka ta ka kamram ka ban ning kong ba ka babel ka ong hang ni ba ru so jong ka khpo ulong ka bainong kan mau ye kene ka wei uso jo ka khpo kita ki khon ki ba mi na ka khpo jo ka kme ki de ban long ka bainong ya phi ki kme ki khpa uso jo ka khpo u de ban long ka bainong u de ban long kata ka blessing ye film ka yin ki khon ki de ban long kita ki balong jingkar khu ya phi kum ki kme ki khpa balai ba ki yin ki sem ki ni ki sngi am ki don tang ki ta ki burdens le tang ki ta ki jingkit ki ba khia ka daw ka long namar ba ki kme ki khpa le singa snow ka ni ka por ya ba film shimla yo you try na do nang kong la da ba fi ya da ba shu snow ba ka biang ka ta ka jingim klem da IT de how try ba ding ta film nang mani kai ya la ki khon ki ti ki film dap da ka tien film dan ni ka tien ba la Shillong niam ba ka ta ka de tang jin shukor ka ba shaitan shukor film de shi ki ba rew blai da kwa ba no fi ka ni ka sngi ha ba fi snow ni ka khubor ka ni ka sngi ka khot ya fi fin wan shi jing long rew blai shi ka ta ka jing long fin long ki ta ki rew khot ki jong try ba ding ta ka ni fi ka ni ka sngi la da ki kme ki pa shi sha kim long ki ba rew blai finom yo bam ya ka ta ka bainong ka ba bhana ki khon ki long yeng ki pat ki pra ki khon ki ngat ki drugs ki ngat ki jing jot ki ngat ki ba bon ki jing thala jong ka prthai ka daw le se ba ki pa kim shim la sneng bha ki pa kim shim la hikai bha kim shim la psa kim shim la pja bha ga lenti ki jong trai tadei ta kwa ba no fi ka ne ka si to ai ba ga ne ka sngi ngi ne dwai ya phi ki kimi ki pa phin lo she ki ba rew blai kin long ki ba rew blai nga kwa ba no fi bangi ju hi kai ga ne ka wei ong shwa phin ne tho shong kurim shwa phin shim ya ka brew na shwa ba ka brew kan shim yo brew ka dei fi phin shim she trai ka dei ba phin yo she trai ba la baro angot fi long how trai kin ma ki ne ba ki khon ji fi kin long shi sha ka ta ka bainong u so jang ka khpo long ka bainong kin long ka blessing ye fi kin long ka blessing ki kimi ki pa ga jong Moses ki long ki ba rew blai ta deng ta ki yo ki khon ki ba rew blai Aaron Moses ba ka Miriam ki long ki ba rew blai namar ba ki kimi ki pa ki long ki ba rew blai ki yo ya ga jinkar khu na ki khon ki ti ki jong ki ba u blai u da jit knang ye ga ni ka ying ga jong Moses Aaron ba ka Miriam ba kin long ki nong yalam ban plai mrau ki Israel na ga ti ki jong Faro bagani ga jing shi sha kwa banong fi to ai bagi khon fi kinum dei ka burden ye fi lan ga jingkit ka khia sat fi do thia do dem ye fi to ai bagi khon kin long ga jingkar khu ye fi baga babel ka ong ni kum ki khnam ha ga ti ba khlan bor kum ta ki long ki khon ki ba khan rao ka babel ka ong ni kum ki ta ki khnam ha ga ti ba khlan bor la da fi kim ki mi ki pa fi long ki ba tlat phinom la ban ta ni ki khon ge jong fi ban pen poye ki sha ka thong ge jong blai
Lada fitrat fitrat aga ktien fitrat aga jingdwai fitrat ban shakri ublai ki khon jong firu kin poi tang hang tai haba pipi poi le se kin kamdu na ban ya fi ki mi ki pa lada fitrat phila ban tan ni karenti finomla re haba fi klan uba klan utan ni karenti baru pelaj piau tu khnam wer bi wut bau tu khnam upoi syakata ka target syakata ka sok pedeng Henry lada pilong ki batlot phimla ban tan ki poi tang ta bagi kut no hang ta bat pini ye ge jing sharem Tading ta kum kita ki khnam ha ki tiu baklan bor ki long ken kita ki khon ki bakhan rao. Mana kwa banoi fi ka ne ka sngi fiap baklan kum ki kme ki pa fiap klan ya ki jing dwai. Fiap dwai nam tak ki khon ki jo fiap hikai ki fiap ban ya lam ki ha ka lenti ki jong trai. Kran ki miet la ba sngi ha ba pet aba thia fi bu skol fi shau skol ne hang no ba ki don. Kran ye ki shapang trai. Mading ta kwa banong fi pen kan mau ki ka ktien ke jong blai la pule la se ki klet pen pule bat yai pule pen kan mau ki bakin so tho re ka ktien jong blai dei ta ki pule ndat re pen so tho ki ta ka ktien ka mut kumno jisu de we blai u de we mesim ba khoi pa de we pen so tho ki pen so tho ispang ke jing penem ke jing don kam ke jing penem ke jing ke jong ki bakin pediang yo jisu kum nong penem ke jing ke jong ki Kam dei tam pelong niam ki hinrai ban pelong ki breu ki ba eat you try ba ki ba sngo tho ya kata ka jingdon kam jo ka jing penem bat ya kata ka kam go bleu bo ki bakin long ki nong pla ki nong saki ka gospel kan dei ta tan ki bakin poi ka thong ke jong blai bakin poi sha ka ek bo blai utmu ya ki ba ki ken poi ka dei ka kti jong fi ki kmi ki pa ya ka ba pin poi ki khon ki jong fi sha kata ka thong ke jong blai dei ta fi don Ka jingkit klik ka bakraw ko ki kmi ki pa fidon ka jingkit klik ka bakraw na kamanta ki kon ki kti ki jong fi. Tadeng ta kwa ban krani fi baka babel ka ohani. So utau breu uba ki rengkap jong u ka dap da ki utau breu badan da ki kon ki ba reu blai ki kon ki ba kin jaman sim ki kon shisha ki ba eat you try. Utau breu long bla kerku. Utau breu shisha ka ta ka breu ka ta ka yeng ka long ka bla kerku. Ba kita ki kon jong ki long kum taken. But habaki eat you try habaki shakri you try what haga kam ga jam ga jing tray jing ta ngi baka dan ka jingkar khu kanam dan jingkar do ong ga ktien ga jong blai ke sing samla ki kerdo bek sha tangan han rei kita ki ba wat you try ki ba shakri ki ba eat you try ki num kerdo ki ba bha baga nge ki khon jong fi kin long ka khli ka tadong kin long ki ba lor ki ba po kin long kin kita ki nong airam kita ki nong shimram kin long ken ka jingkar khu ka ta ken ka balong jingban khia ya phil ni ya no Ki khon ki ban khia ya yeng ka sam ki ban khia ki shnong ka thau ki ban khia wat ya ka anru namar kata ka jing em ka bathala ga jong ki to ai pa ki khon ki jong fi nga kwa ban kran ka ne ka sngi ya ka ta pa ki khon jong fi kin long shisha ki khon ki ba ai jing kmen ye fi suk ka babel ka ong long bless to ai ba fin long bless na ni ki khon ki jong fi anda ki la khan ro fin long bless shisha leng ba ka jing em ka jong ki gen namar ba phi phila ai ki you try na do ba ki dang ret ba ka babel ka ong hang ni kinum le ran ken haba kin ya kren ba la ki nong shun ha ka khrdop kinum le ran fi gai ka ta ka khrdop nga sngo ka ne ke wei ba ki khon ki jing ai ki jong blai ya fi ki khon ki jing ai ki jong blai ya fi ka kmi ba ya fi ku pa ba habo blai ai ki khon ki dei ka property ne ka dei ka jing ai ka ba ka dei be ka jong blai te ka dei ha ka kti jong fi ki kmi ki pa ya ka ba pin poi biang ya ki sha utrai dei ma phi ban ya lampat ya ki sha utrai ban pen phai biang ki sha utrai ki wan utrai lai ka kti ki jong fi ba kum ta ka dei phi pen phai biang sha utrai ba dei ta ha ka khrdop ngasngo ka khrdop ka dei ka ki nong shun ki don hang ta balada phi rung sha ka khrdop jong ka jing pnem lada ki khon kim don nga nge phin le ran kumno phinyo im tang yela di kumno phinyo im tang yela di lada ki khon jong phi kim im ba nga nge ya ka ne ka wei la fi dei sha ki breu ki shakri u blai kan mau yi ki khon ki jong fi dei tam shu kumen ba fi yo jipnem yel de hanrei ka dei ka kamram jong fi ki kme ki paru ba fin pen poi lang ya ki khon ki jong fi shakata ka jaka ka ba fi filai la filai shabneng ka dei ya fi pen poi ki shabneng namar ka babel ka ongum ta bala ki khon ki jong fi kim dan lang ha ta ka khrdop fin sa chakran ben ba ngai fin do i ka jing pen emro lada fi klem Shim kia kata ka responsibility. Le fi klim shim kia kata ka jingkit klik ka bo blay ai fi kum ki kme ki pa. Tadeng ta kwa banong fi ka ne ka sngi ka bamanta.
Syaitan urkeben yigi khun ki bajalenti. Urkeben fi ki kme ki pa. Unyo ben fi un penrem fi ro. Pakade kata ai ba mangi kum ki kme ki pa to ai bangin sim khia ila jong ki khun ki jong yu wadum hikai ki khun ki jong fi tang ki ek jong ni ka per ha ni bu school ki baram khana bakin nang ban start ka best la fila e kata fi kai ki ek fi ai ki ek ba batam na ka ban ta ka ni ka do but if him ai lang ba tam ka ba kambon ya ki ek jong try tadi ta ki kme ki pa ka dei api bin invest ka por ka jong fi ki khun la ka don ka jeseng jong ki khna la ka don ka jing shakri jong ki khna ni bun sin ki khna kimla ban wan mar ba ki kme ki pa ki bun kam than kim don por ban ya lam mi la ki jong ki khun ki ti ki jong ki shakita ki jeseng na kan ma hong ni don ya ka kit zo pres ni don hang ni man la ka sngi sa jan ha ga por arbaji ai ngu yu blai nam ta ki kme ki pa ki bon ya lam ki khun ki jong ki ba shong hang ni ki haban up de ki kinta hado ba ki khun kin the depth ya kata ka jeseng ke jong ki ya ka ji kai na ka tien ke jong blai ai ngo ngade ban agi ji thak ti na ka banta jong phi ki kme ki pa ki ba invest ya ka por ke jong phi ki khun ki ti ki jong phi ban ngai I ka ni hawa fi la invest na do man shwa ngala yalam ya ka praise and worship na ne ka jing ya hikai ya gini ki khna am man ta na kila samla na kila sanam ngai I shi sha ba ya ka ta ka ba la hikai ya ka ta ka ba la I am ani ki reu blai shisha kini khon matang ngasu kuman shisha pakila yo try na do dang ret balik yo na marba phi ki kmi ki pa phila plot ya ka por ge jong phi ya ka ba fin a ya ka por khnang ba ni ki khon kin yo ru ya ge jing hikai na ga tin ge jong blai mdei ba phi ong khilai khon re phi wan ya lam mi ki khon ringkat bat ladi shagani ge jaka nga ai khublai shisha ya phi bat kum taru nga penshulor ya phi ki kmi ki pa ki bampat juan lam mi ki khon Shangni ke jaka mdei banga khot tang shani henre ladon ki jaka ki ba hikai ki khon ki jong fi ki hikai shi shai ka tin ki jong ya lam mi ki chata bagade ta kwa ban ong fi ke ne ga sngi bangi khot sungu bharu ya phi ki kme ki pa ba pinwan lam mi ki khon ki ti ki jong fi ha ka ne ka khan reu tarik ha ka sngi sa ja ngi don ke ne healing festival henre ha khan reu tarik ke ga sngi sa jan ka don ke jasaing ka ba kerpang na ka benta ki khna Haka por si po si teng min step. Hang ti hapo ketika madan pulu haka second ground. Wan yalam I khon ki ti ki jong fi bakin yo snow bakin yo snap. Ban nganget kan iron si mi ki shibon parakna kan dot ke ji kai kan ke jingwa ke jiro ke jing snap na ke tien ban nganget kan dei tang ka tu ka sngi bakin kut no an rei ba fin nang yalam ru ki khon ki jong fi ya ka bakir ke nang yo snow yo tien ke jong blai bakin sun how try but bakin eat you try but bakin long ki brew ki ba job bakin long ki brew shisha ki ban long successful ki ba man ba ki ba karoi ha ka jing long masim ke jong ki but kum juru ha ka jing long do ke jong ki nganget bo try on pelong ki khon ki jong fi ki ta ki ba sei so ki ba long fruitful ke gm ke jong ki bakin long ka blessing ya phi ki kme ki pa padeng tanga pen slorifi ki kme ki pa wan lam ki khon ki jong fi Siti Shamadan Pulo. Haga khan ru trik haga por shi po shi teng men step. But pila ban wan ru ma pim kimi kipa wan do bas dang jeseng ka sedang do khalai trik. Bagan kut do khat nyo pila ban wan do khatlai hado ka khat nyo trik hang thi Hamadan Pulo. Joni benai September mentanga nga sngo banga yo jingker khu banga krani ke ktien banga ngai piru pio diang jingker khu fi sngo ni ke ktien banga kwa ban duai na ka menta jongfi haga ni ka por ka ba menta ba kum ki kimi ki pa bo traun ai bor shi sha fi ba pin pai pin kala ba pin shimkhia ilagi jongki khon ki jongfi kamantoi em dala poi ko om han rendang re kat badang biang ka por em ai ka por ka jongfi invest ka por ka jongfi na ka menta ki khon ki ti ki jongfi ni duai haga ni ka por bo traun ai bor fi nga kwa ban duai nam ta jongfi ukpa bukum jo nam ta jongfi ka kmi ba ki khon jongfi ru ba ni ka yeng ka jongfi ka long ka yeng ka badap da ka jingsuk ka badap da ka presence ka jongplay ini duai ni ka por menta Frani ka por ka duai na ka benta kini ki kme ki pa nga duai fi ko mukpa po blai un ai fi ga jing real blai la da shaitan o te ko mi fi upen bar nya gi jing pertai kata kan kut no ba fin long ubreu ba light lot ba fin ai ka por ka jong fin kong show blai bar kum ta fin ai ka por ka jong fi shi yin ka sam ka jong fi shi ki khon ki jong fi shi ga tanga ka jong fi ba ni ka por ka jong fi ka ba pi ai fin nom ba bi tat la no na mar ha pi ai ka por ka jong fi show try ka ni ka investment ka jong fi ka ni ka jing ai no ka jong fi la ni ka jing the ka jong fi la ni ka jing ai ka por ka jong fi ka nom long le no ei la no ru ka ni ka ta ki eternal blessing la ni ka ta ka jing ka khu ka ba bam jikot ya ka ba pi invest
ngadwai nam ta jufi ku pa bukum jo nam ta jong fi ka kemi ngadwai nga ku phin long ka breu ka ba start ma phi ba ku pa ba ne ku rem jong fi phin ya tre rengkat ya ka ba phin ya tre na du ka download na du ka men sim tang man shu o hi kai ki kot school en re ba phin sim ya ka tin ka jong blai ya ka phin hi kai ki khon ki jong fi ya ka phin ai ka por ka jong fi na ka ban ta ki khon ki jong fi hallelujah ngadwai ba ki khon jo phi kin long ki khon si sha ki ba dap do men sim ki ba dap da ka bor da ka jing pul slap blai ba makir kin long kita ka jingkar khu ya phi ki kmi ki pa ba kin long ka jingkar khu ro na ka ban ta ka hima ka jong blai kano no jing te jing khom kano no ka bor ba man kano no ka bor jong saitan kano mla ban wan ha ka ying ka jong phi re ka kren ya ka presence ka jong blai nga kren ka jing don ka jong blai ha ka ying ka jong phi bo blai kar khu ni ka ying ba ka jing suk ka jong trai ka no ni ka ying bo trai u tei ka ying ba babel ka ong ka ta la da trai tei ka ying ki minute le na ki ba tei ka ba ha ba trai u da na ka ying ka jong phi she shaking ke ying ke jong fi ke long bla karku na bless if inga karku if hagane ke sngi hagar tengu jisu nang panem amen but amen try nang karku if unang pansle if kumukpa but kum ka kimi o try nang karku ki kon ki jong fi ai ba ki kon she shaking long ke jing yok kan ti ke jong tra o blame karku in say shampat ko blai shibon sawan jing healing festival na do khat lai ha do khat nya what pep what glad what one tang shi sngi tang ar sngi one na do basdang ngi yo bani kemen lang man ka ka festival aya ka por ka fi san steng jan miet fila ban wan nget bo train ka khu ye fi ngin sa ye sham shikiti ki je seng blai ka jing suk long kat ba fi khoblai shibon amen ba amen di ka long ka jing pen tip bat ka long ru ka jing khot sngo ba ye fi baro bat ka ta ka long ba ka potternet kan long biang ya ka healing festival ha Ramadan pulo how benai September na do ka khat lai hado ka khat nyu tarik jong ni benai September badeng tangi khot sngo bhai fi way baro na do khat lai fin wan nom pep wan hado khat nyu jong ni benai September wat ju pep mar kan don ka kamba ga jong blai ha ga ji em ga jong fi ka jesang kan sedang khat lai ru san steng khat sa ru san steng khat san ru san steng re khat reu tarik kan don lightly ki jesang kata ga sing sa jan Handru tarik haga por si po si teng sengap ba haga por si po si teng men step kadon ke jeseng jong ki kena ya ka bangi ju ai ker teng ka kit so praise tadeng ta wan lam ki kon ki jong fi sha ke jeseng kenang begini yo men shakri prakna bekin shakri utra bekin yero utra bekin pen kraw ya ka ker teng ke jong jisu haga por arba jiru ngindan ke jeseng bat kum juru haga por san steng janmit ngindan biang ya ke jeseng pai ba pada ka singi utra ya khat nyu trek ngindon lightly ki jeseng ka wei ha ka por si post teng men step si buji steng men singi bat kum juru ha ka por san shiteng jan mit pila ban wan shakini ki jeseng banga khot sngo bhaya fi nyuan do khat light trek hado ka khat nyu wat ju pep hagini ki jeseng namar ba ublai udon ban le ki kamba na ka mentai jong fi pang nge try pen kia fidan ki jing ki jing le ki jing em ki jong fi utrai un pelat ya ka bukum kita balanga nge la da pi wan da ka jing khmi lenti na utrai un le ki kamba klemba kla un le ki kamba na ka benta jong fi ding ta ya werlem ki perlok perjor jong fi ki bahayeng ki basem ki bang bisitam lakin ya wan lang syakta ki jeseng bangin yo bani syakri bangin pen kraw ya ka kerteng ka jong u jisu ngai filakan mau na do khat lai hado ka khat nyo jong benai September arajar arpulai ka jeseng healing festival but sakawai pat ngakwa ben tip ya phi kata kalong hangani ka jeseng healing festival kan dan ru ka seminar makata ka seminar kan sedang na do khat lai khat sao khat san lai singi haga por shipo baje hado ka por arbaje no pai singi pala da fi kwa bani shimenta hagani ka seminar ngindon ki jikai ya ka bangin hikai ya fi da fi kwa bani shimenta ya ka ni pat ihapan register yeladi barang nget wan haga tiga singi ba finyo register ba kum joro pila ban phone ne pila ban wan shini ka office ru ban yo ya ka registration ka jong fi register yeladi na menta ka ni ka seminar ya ka bangin pelong hak khat lai khat sao khat san haga por shipo hado ar baje no pai ski ngai utran kerkui fi kani ke jeseng ru kan long be yang thi Ramadan pulo ngai utran un kerkui fi ngai fila sha skor ngai fila sngo thu utran kerkui fi ngin se shem hakite gi singi kublai shibon
Try nang kar khui fi. Amen.